khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki samla kiba don jingduna ha ka bor ïohi, kiba la thaw ïa ka kynhun kaba ai kyrteng Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired, ki la ïoh ban pyni shaphang kumno ban pynneh pynsah ïa ka mariang bad haba ki thung jingthung da ka juk stad kaba mynta, da kaba pynlang ïa ka um ha ki jaka ba ki thung ïa ki jhur bad syntiew, na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa lade bad ïa ka ïing ka sem. Kumta kane ka kynhun ka la pynlong ïa kane ka jingai jinghikai kumno ban pynlang ïa ka um ha ka jaka ba la shna kyrpang da ka dewbilat, khamtam ha ka por duna slap ban thung jhur, kaba la pynlong mynta ka sngi ka 6 tarik u Naiwieng 2021 ha Laitkor. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki nongïalam ka KSU Laitkor Unit, Bah Kyrmenlang Mawrie, u Elkin Rynñiaw uba dei u President ka Association, ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot jong kane ka Association. Kumba shisnem ha ki por ba la leit, na ka daw ka jingeh ka jingkyrduh bam, khamtam ba jia kane ka lockdown, te ma nga bad ki nongkitkam jong nga ngi la buh kata ka thong ha ka seng, kata ka livelihood intervention. Ka mut lada ngi leh kano kano ka program, ka mut ngi long ngin shim shuwa kata ka program kaba lah ban ngin ïoh ei ei na lyndet, ngin jam poh ei. Te kita ki program ka mut ki lah ban long ha ka thung ka tep, ka lah ban long ha ka ri syiar ri sniang, ka lah ban long ha ka thung tit, lane ka lah ban long ha ka shong dukan. To. Te ka jingthmu jong ngi ban pynlong ïa kane ka program namar kane ruh kine ki jait technique jong ka dei kawei na kita ki thong jong kata ka livelihood intervention. Ka ngi pynïaid ïa kane ka program. Hynrei hangne ha jong nga pat de namar ba ka dei hi ha ka jaka jong nga, kiba bun ki jinglut nga lah ban lut hi na lade. Hynrei nga pan jingkyrpad ne pan jingkyrshan na ka seng tang ba 20% ei. Te kawei ruh ba ka seng jong ngi kumba phi tip ka lei ba duk. Bad bun sien ngim da kham ïoh sponsor. Te ngi la rai ba ngin ym lah shuh ban leh ïa ki program kiba ktah bun tang jinglut. Namar ba ngim lah ban keep aside bad ngim don lad mo. Te kumba ngi pyrshang noh ban lah ban leh ki program la kumno kumno ka jinglut hapoh 20,000 ei. Kumba la ong mynne ba kane ka rep kynshew um, ka jingkynjang ka mut ka shong, ngi ki jait briew Khasi jong ngi shane namar da dei ba jrong ba heh briew palat katta katta. Tang ba 2 phut shiteng ei kam da donkam shuh ïa ngi ban dem. Te na kata ka daw ka height ngi buh ba 2 phut shiteng, bad ka jingïar ka mut ngin ym lah ban ai palat ïa ka 2 phut shiteng. Namar lada ngi ai palat ïa ka 2 phut shiteng, ka mut lada ngi pynkhuid ñiut na shiliang shiliang ka kot shuh. Te hynrei ka jingjrong ba de, ka jingjrong ba de ka shong ha ka jinglong jingman ka jaka, ka shong ha ka jingkwah jong ki trai jaka. Te ki lah ban ong ruh ban leh kumne kan bun ka jinglut ta. Hynrei ym lah ban ong ba phin pynlut shisien lut. Bad kawei ruh shisien ma phi la leh kumne ka mut kumba long ka ïing building jong phi, shisien phi la leh la leh kam pher long kono kono pateng ruh kane ka long permanent. Kumba ong ka cement ka long permanent, ngi la leh dei cement. Te sa kawei ruh lada phi shu leh tang dep khlem da plaster lane khlem da polish cement ka mut ka long ne ei, ka um kan ym shong ne, ka lah ban ngam noh suki suki. Te hynrei da kaba ngi leh kumne ka mut ïa ka mar shiteng na ka thie ka bynta kaba shapoh ngi plaster bad ngi polish ban pynlong kum ka top. Khnang ba ynda ngi la pynlang ïa ka um hangne ka mut kan neh beit hangne. Ha ka wat la ha ki por ba tyrkhong ruh kane ka jingsngem kan neh beit la kumno ruh shi bnai shiteng lane ar bnai duna. Te sa kawei ruh ka long kumne ki lada haba ngi leh kumne ka long kaba ngi ïarap ïa ka mariang. Khamtam ha ki por kyrduh um. Namar mynshuwa por ba dang leit visit shapoh ICAR, ngi la long training teng ruh shisien u don uwei na senior scientist ong ba shu assume lane shu tharai bad shu antad ba ka thma bah kaba lai kan sa mih, kan lah ban mih na ka jingkyrduh um. Te kumba phi paw mynta ka mut lada ngi ïarap ïa ka mariang namar kumba ong ruh na ka daw kane jingtih shyiap, jingtih maw kine kitai shapoh ka khyndew mut wat lane ki ka um kaba don hapoh khyndew ruh ka long kumno ka mynta ka la duna bha haduh katta katta. Te Kaei kata ba nga ban ba ong ban ïarap ïa ka mariang ka mut ba ngi pyndonkam, ngi make use ïa kane ka um kaba ngi pyntuid ei shano re shano da kaba ngi pyndonkam hangne itu. Kata ka mut kum ka um ba phi sait kti, kum ka um ba phi phler tiar, kum ba um ba phi phler jaiñ, kum ba ka um ba phi sait jhur. Ym dei pat da ka um ba phi sait tiar direct namar ka bun sabon, bad ka jaiñ kaba phi sait tiar direct namar ka bun sabon, ba phler ka long. Te kita baroh ha jaka ba phin deny lane phin pynlehnohei sha nala ka mut phi lah ban pyndonkam hangne da kaba ha kata ka rukom ngi lah ban ong ban ïarap lem ïa kane ka mariang. Te kumba long hangne ka mut namar 20 shiteng namar ngi da buh hangne. Ka mut ngi buh tang la kumno ruh kumba tang shi ka jingjylliew jong ne khyndew namar ngi la separate bad ka thie ka mawrian, te ngi la pynïakhlad u mawrian. Kam la jylliew than haduh katta katta, te ka mut ba kum ïa u muli namar u muli u donkam ha khyndew ba jylliew. Hangne ngim lah ban thung muli namar ba la da u kynduh noh bad ka maw ba dei u bha shuh u jingthung. Ba u thung ruh, u jingthung ruh kwah ïa kata ka jaka kaba la luid. Te kaei jingthung ba lah ban thung hangne? Phul u dang lah ban thung namar u sam shapoh, u da sam than re katta katta, kam biang hangne, phul, kopi, u kajor, u tyrso, u salad. Te wat la sukhia ruh ngi thung, wat u ri ruh ngi thung. Te hynrei nga ba dei hangne namar ka long ha khmat, barabor nga sngewtynnat ban thung syntiew. Namar shu ba ong noh mo, shu ong noh mynne, kumba ong i para briew ruh lada ïakynduh dang step kumto lada phi rkhie kumba ki tension ruh, ki khuslai ki mih noh, ki mut pyrkhat jong. Te haba nga mih na jingthiah mynstep lada nga kum phohsniew ruma shu ong phohsniew kynshah ïur ba ki khuslai lada nga ïohi bad u syntiew ba phuh pyrda mut ki ñiad noh ïa i jingmut jingpyrkhat jong nga, kata ka jingthmu jong nga mo. Kawei kaba ngi leh ine livelihood intervention, ine farming techniques ba leh lut ine baroh khoit kumba la jia ha u snem ba la dep ha 4 tarik jong December ha Umiaw. Ka dei ka jaka jong u treasurer, u babu u Bah Aibok Langsohtun. Hangtei ruh la leh. Te sa jong kiwei pat de ki paralok kum ka jukhot namar ba ha kane ka seng MLV jong ngi ki don ki expertise mo, ba ong kita ba shemphang halor kine. Kawei ruh ba nga shemphang ne ruh ngam lah ban len ba nga ïoh jingtbit namar mynshuwa nga trei hapoh Bithung Society, te nga ïoh tbit namar long kti, te da kaba ki ai lad ngi leit training shiteng shitai. Te sa kawei ba dei hangtei ha Riatsamthiah ruh kawei, te nangta ha Mawprem kawei, bad shatei sha Mawlai Mawtawar. Bad plus bad kane ba long san tylli. Kane ka seng jong ngi ha jingshisha khyndiat ka la jan long inclusive namar ba nalor kita ki main members ngi don sa kita ki associate member, no? Associate ki dkhot kiba wan ïasnoh lang. Kita ki dkhot kiba wan ïasnoh lang bad ngi, ngi pdiang kum kine ki briew ba don jingduna ha ki kjat, bad ki wan ïasnoh bad ngi. Te hynrei purely lane kaba thew kyrpang khnang bad ma ngi ba dei ngi dei tang na ka bynta ïa ki briew kiba la tlot ha ka bor ïohi bad kiba la duh noh ha ka bor ïohi. Na kata ka daw ngi ong Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired. Visually impaired ka mut ki briew ba la duna ha ka bor ïohi bad ba la duh noh ha ka bor ïohi. Nga ïa lade mo, nga ruh nga dei VI, tang ba ngam long, ngam pat da long totally blind, lane ngam pat da dum ïa ka, mynsiem ngam pat da dum kum mynne. Nga dang long low vision, ka mut lada ka shong ha ka pawar ki spectacle jong nga. Te lada katba ka pawar jong ka ïit khmat jong nga ka dang biang ka mut ngam da long normal, ngam da long normal kumba long kiwei pat, hynrei nga dang lah ïa tai. Kawei ruh ngan ong ba kane, ngi la ju pyrkhat ba wat la ki briew bym ïohi ruh haba ngi la leh kumne ki la lah ban thong tep. Namar balei ba ki la don kane ka boundary ba la kyntiew hajrong. Te ki la lah ban tba. Bad kawei ruh ka pynsuk ïa ki, ym donkam shuh ban tep. Kata ym dei tang ki wat la ki tymmen ki bru. Katno ngut baroh ki dkhot jong phi hangne ka session? Ban pyrkhat bad ïa kiba rim bad kiba wan snoh thymmai mynta la jan don kumba 28 ngut. Ha kane ka sngi ka long ka jingkmen na ka bynta jong ngi hi kum ka seng ruh, namar ba kane ka jingleh ïa kane ka teknik mo, kane ka jingrep kynshew um, ka dei ka jingïarap kaba khraw bha na ka bynta, ym dei tang na ka bynta jong ka seng lane long na ka bynta, ka dei ruh na ka bynta jong ki, ka imlang sahlang hi kaba long lyngba ka jingleh ïa kane ka jingrep, ka mut ka pynmyntoi da kaba ngi lah ban pyntyngka ïa kata ka um kaba mih napoh ki jaka sait jong ngi, na ki jingbuh um jong ngi, ngi lah ban pyndonkam ïa kata ka um mo, ban pyndonkam ha ka mariang, la ha ka jaka ba ngin pynlut ka ïa ka um, hynrei ngi lah ban pyndonkam pat ha kiwei ki liang lyngba ka jingïarap na ka bynta ka mariang ba kan long sngem, ba kan ngin lah ban pyndonkam ha ka liang kane ka thung ka tep. Te kane ka jingleh ïa kane ruh ka long kawei ka jingai jingmyntoi ruh na bynta ka seng hi ruh, na bynta ba kumta shu ong ki don ki members kiba kwah ïa kane ka technique ruh ki lah ban ïoh jinghikai mo na ka seng, ki lah ban ïoh jinghikai. Te nangta ki kum ka imlang sahlang jong ngi ruh baroh khoit hi ka shnong ka thaw kiba donkam ïa kane ruh ki lah ban ïoh ka jingmyntoi lyngba ki lah ban wan ban ïakynduh ne ban pan jingbit, ne ban pan ïa kata ka jingïarap na ki, na president jong ngi ba la nang lypa ïa kane ka rukom leh ïa kane ka technique. Te nangta ka ai hi ka jingmyntoi kaba khraw bha, da pyrkhat bha ka long kaba myntoi shibha palat, namar ba kam da dei than tang na bynta ba ngin ïoh nong ruh, hynrei ha kajuh ka por ka long ruh ka jingïada na bynta na ka, mo, ka ïada ïa ka mariang jong ngi. Ka long ka ïarap shisha haduh katta katta bad ka pynneh kata ka jingsngem jong ka khyndew ha ka por, ha kano kano ka por long ba ngin ym pynleh noh ei keiñ ïa ka um kaba mih napoh ka ïing shet ja jong ngi. Na kano kano ka jaka long ba ngi lah beit ban pyndonkam baroh shi, long beit baroh shi snem ki ngi lah ban pyndonkam ïa kata ka um kaba ngi pynmih. Long ngim bret shane shatai, ngim theh shane shatai, long kan ym tuid keiñ shane shatai, kam pynjaboh, long pynktieh shane shatai, hynrei ka pynsahkut beit ha kane ka jaka kaba la shna ïa kane ka technique, kumba ka ai jingïarap. Kita hi. Ynda nga la ïoh hi ban long tam, nga la sngewthuh hi ka long kum ka top kumba ki la batai, te nangta ba hap ban leh kata ka plaster shapoh hi. Ïa kata te hooid mo nga leh beit shaphang kine ki kam, long da nga don beit sha shnong shane shatai te long nga ïarap keiñ ha kine ki liang ruh, long ha ka liang ban shna ïa ka top kane katai te ngi pyrshang hi ban leh, tangba long nga nang beit ban shna ïa kata te ngam ong ruh ba ngam nang, tangba kawei nga donkam, nga hap ban ktah, ïa kata ngi hap ban ktah shuwa, ngi hap ban twad shuwa ka long kumno. Te nangta ban shna kum ka top maw te nga la dep tip ïa kata mo, nga sngewthuh namar ka long kumno. Te sa tang kawei ka donkam ba ngin hap ban don nongïarap keiñ, ban don lang hajan, ban long ta keiñ ban ngi hap donkam ki tiar ki tar ban don keiñ hajan ba khnang ba kan kham pynsuk ban thaw ïa kane ka, long ban thaw ïa kata ka top keiñ. Hynrei ban thaw kam da don jingeh than namar ngi long lyngba kata ka jingtwad bad ka jingtwad jong ngi hi, kata ka jingsngewthuh jong ngi lyngba ki kti ngi lah ban pyndonkam. Te ka dei tang kumta, hynrei ban ong ban don jingeh haduh katta katta, sa tang ngi donkam ka tiar ngi, tiar ngi dei ban don ngi, long kum ki maw, ki mo ka dewbilat, kita ngi donkam ba ngin don bad ka jaka kawei kaba kongsan ban don. Hooid, nga don kata ka interest. Naduh mynshuwa nga don ka jingsngewtynnat ban wat ban thung syntiew, ban rep hi, nga don jingsngewtynnat ïa kine. Wat ba nga da don sha shnong ne don shaei shaei ruh nga leh ïa kine ki rep. Te ha kane ka por ba ngi jingmut mynta ngi pynpaw ka jingkmen kaba khraw kum ka seng ba ngi la ïoh ban don bynta lang kum kane ka program. Haba kum ha kane ka shnong ka jong ngi hangne hapoh Laitkor ngim ju pat don ba kum kane ka program kaba na ka liang jong kane ka seng ki la leh ïa kane ka program. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi nang ïa kyrshan ïa kane ka seng haba don kano kano ka program ba ngi don ryngkat lem bad kane ka seng. Bad ngi pynpaw ruh ka jingkmen ba kum president u la pyrshang ba un leh ïa kane ka kam. Bad nga la ïohi ruh ba ynda nga la poi hangne ngam shym pyrkhat ba kan long kumne ka jaka. Bad nga pynpaw ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta namar ba kum ha kane ka shnong Laitkor Pyllun hi ba ngim ju pat don kum kane ka jait program, bad ngim ju ïohi hi ruh ba kan don kum kane kata ka ret ka shaw um kaba ngi lah ban ong ba ngi lah ban thung jingthung halor kane. Ngim ju ïohi, bad na ka liang jong nga ruh ngim ju ïohi, haba ngi sah shane shnong kyndong, ngi im shane shnong kyndong, hynrei ngim ju ïohi pat ba ngin ïoh ban long kum kane ka jaka rep ba ngin lah ban rep hangne kum ki kubi, ki phul kubi, kum ki syntiew kumba ong u president. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngim don ktien ei ei ban ong hangne ha kane ka por janmiet mynta. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ngi rah ka khubor ba sngewtynnat sha ka seng, sha kane ka seng ba kin nang ïatrei, bad na ka liang jong ngi ka seng ruh ngin ïa don ryngkat nangne shakhmat haba don kano kano program.